Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakinhun jong Trinamool Congress Students Union hapo kajingelam u President Kaseng uba bancharai lang pingrop menta kasingi gilayo banyakran beginong thok khubor bandawaya ka sarkar bakan pelat no ya ka scholarship jong ki khana puli usamla bancharai lang ula keno wa ka sarkar ka bamenta kalong ka sarkar ka bapendu jingkermen namar ba menteri rang ba ka jella u konret ki sangma ula kular ha ka arpunyo trek urisau ar hajar ar phuar bon pelat no ya ka umbrella scholarship ha kani ka tayo Henry haduk mentah ki samla ki kelempat yo. Syuk-syuk ulo ongru bakani ka jingbam pelat ya ka scholarship kalong ka bakta haduk kata katai ki kena puli namar ki don ki kena samla ki bamut ban pengkre ka exam SSC kaban long hau banai no pra Henry ha ka jaka bakin yo ban pengkre na ka benta kani ki hap ban bandit bela namar bakim dan pisah. Ulo ongru babun ki kena kim juyo ya ka scholarship bat ki syupelut kai ka bai affidavit ha ka ba ha ka jaka bakin dan jingkermen ban apply ka scholarship ki do jingkermen no Hello ka scholarship umbrella bala ong do menteri rangba jong ka jela u Konrad ki sangma lo ong mencim tayo ba hapo shitayo pelat no ikini ki umbrella de mentai labun ki kena ki bala pressure ngi ki samla ki shong lak ne ban ngi mta singi ki la pen pau kata ka jing sosi jong ki ba ki pario kata ka umbrella scheme te hawat ho nyu tarik u Konrad sama u chief minister jongi ula ong ba kini ki scholarship ba ka pending pelat don te ngi mta singi appeal kum ki kena samla jong ka jela ya u Konrad ke sangma om kum presiden jong ka NPP Henry kum chief minister jong ka jela jongi ngir kum ki nong shong shnong kum ki kena puli jong ka jela ngi appeal ya u chief minister jongi ba un pelat nyang kloi ka scholarship naman ngi jing kita jong ne scholarship kala palan pi kidan ki kena ki baya thu khana nga ki om bagidan ka exam SSC hau banai December nado dan exam SSC hau banai December menta pada hajing sya bakin yo bakin prepare kata ka exam jong ki namar ba ka jing duna ka pisa ka jing jenjar ka poying hasam hajing sya bakin yo ban prepare kata menta pat ki habya lekman ban yawat bala te kalong ki basosi kalong bakhangla chushu i ban yaki khna samla jungi hajing sya ban kentiu lalong menang penhial te kalong ki basosi namar ba ngi na state government ki ong ba khasan percent na ka state budget ki pelut hakane ka education henry hajing sya ngi mi kata te ngi menenru mentasi kalami ka khubor Watch Long Times front page kami ba Meghalaya kala kade syaki ba khadu hakane kalan puli hakalan education te manus nem ngi betang kata last second last kalong ki wasosi te ngiat kentu ya chief minister jongi bonle kloi kane nama ki kena samla kila shitom shab ka jingod ji kena samla ngi habya penan kami kene karansan bala ai da ka Trinamool Congress yangi kum ki kena samla jo ka jela bangin ya kran ya kene ka barokhan kasenjam te kalong bangin habya kentu fi menta bagi lapen ya ka section 144 te bangin ya mi baru kamlong shu te in habsya kran lemba ka media mentangi bagi kena nang ya ka pi jing spread jo media kalong ba klan ma te naka media hingi penan kampung karansan ban pin sawa kata kasur ka jungi kena samla sya chief minister jungi tribal kar ka jingi osmo jonga ba ka jing syam jonga ru ba kalong ba ka scholarship kalong kidan ki bayo kamlong ki barokha ki ba apply ki yo pi bon ki kena ki shuplut kai tang ka ba affidavit ki bon haja ka bakin nang kermen shushu bakin apply ka scholarship ru ki ladu jing kermen kumbalong ya sarkar mentate bon tang jing do jing kermen sta nim kwa hende ban ban chia pen rem be ata ka sarkar la jong ya ta jala la jong hende dia kumno dab da jing do jing kermen sta nya kwa menta ban ai ka jing kermen ni ki kena samla kena puli ba kin ya chikmat ban yo kata scholarship bakin apply bakin plut pisah ita affidavit bakin yo kan ka scholarship hende menta ngi nongi ki fail ka scholarship kamda yo manus nem ya bekran ka kumne manus nem ya dan ka student union mental aslam ba but manus nem ya bekran chikran yang ta scholarship manus nem ki om pek sa scholarship ka manus nem ta ni suthu ba manus nem hita ka scholarship kam biang ni na kadang tak kiba ya kata ka umbrella scheme 10,000 mud ka walong san hajar sauspa manu banai te kata kala apoy siya ka Henry Phosau lap Henry Phosau klur shisnem Henry menta kam yo kata mud kadan china mud menta kin chuan kin chuthiet no ki khna samla ki chi ono shim kane san hajar shim kane 10,000 banwan trei bangi banwan ya mo bania thit da ka vote henjik shai ka hok par ka jongki balong ka scholarship ki pendo
Tapi kalau kai kai kaba penduduk jikermen ni nak sama kuliah.